parlok ha kaban kong ha gipan pau ke songo ha yo blei trakan rat ha kabasai sian pat ula penesiam yang yapi pat kom juru ha yang gi pai pai we ha le se ka ne jingja ka de ka we na ka jingja ka ba ngim da chu so kwat ha ka ne ka ri ka si be ye ka chongi ada ngim dei pat ban kdo kti la de ban ongkum no ru na bar kombang itip ban nadu ka bangi walong brio ha ne slash ne parthai ngila dei lupa ki bari ki bopop kumta angin kmi lenti kumno tangke ke bapa re kum gi brio ngin hapan persang ling ba ga jingbo ka chongi yo play hak ban chong ke paro te ka longsha ka we ki chingja ka ba ngi so mulung ngi so pap pat ka dei ru site sa than amau kan ro abadi bapli ia thu iru babor shikata ibala shusat ila shukun halade ila linga ila pisa hare ikwa balimba ki chi thu ha shapi pajba philapan boy ching dwai khnang bau blend pen sting ki chung pot chung parkhat chongi bapli lai thoru bawatang ka bam ka diam don ka kop ka sam don bat ka yeng tang ka barit ka patang ban shat ru umlong abadi pen pau bakini ki paro ka de ki jingle pop ka chu ha ki por ki paladap bat ka bakham pen pang no chu ka long ba tip kum no ki le kham tham bata por riat te kum tangi kar pat ni khen ban ki para ki chogi ki ba shong ba sa shakati ka dong ka thain smet mo kon ro kum ta tar tar ban le ban ai ban siam lam yaki hakum gani ka por na mar pe ki don shubon ke hadian pelar ban pe ye gani ka video kum le shubon te kong ha kaban kong ni pan pau ki songo yo blei utrai kan ra tha ka bawla penesiam yang ngi ya phi kum gani ka por angin dap sha ra man sim chu ka ching so san dei yak e ka bacha yak e ka balong ya phi bar habangi pule kham tam mi ki message ki ba phi pha ingi ka dung shi sha ya ka man sim ka chungi ban ngim poi par khat hiru ba kum ki ne ki paro ken ja ya ki long ya sam je ki para ka si ki chungi phi dei tang ka yeng ro phim don yeng i barit ibatang banthia ro umlong bha tingila shushong ya kran hang ne te kong dile ngen ba ke boro ka baja ke jeng mo chong phi umle tep kham bhai ke boro te kong ngim da ko athan ban bunia ban bun krien tingi tep ba phi wati khun ki barang re ar mo to phila lin pala pha lin pala sing breu nomor ba ban ke jing duk khnang ba kin lait na ke jing yap thangan te kong to sa shu thu phi ngi ke ta ka ba phi phi ko ni thu shangi pat kom juru shaki pat ba kong te ke jing ja ka pangamat basem ngadon sangut ki khon pio sangut ki khon sangut ik pa jong e ha sangut ik pa jong e ngadon sangut khon sangut lok ha nama kim la ka tengah kum kam ngap si ke ngap ban tengah sten perkhat ngasna ran bakum manga am ju don hiru breu ban ngap si ngap tang bawal akataru ngasani hable batib bat pujan ye ke in ke jama ngatib bat ngai ru bagano ke jingcia kan am cia krem ke tim mau te ini ikon junga ilong hadu kan neru tang na gadau ke jingla ke junga hi dai ha par bangapun ni wat ini bom nang ban long bai pher ki we ken wat ime ipa intip namar ke jinglong kena ke junga ngakum saro ran bat ngale ki kam ki bom ya hab bat kaman chu em nang tang man kran ro wat ki jing don kam chu i hela de ro em nang ra ban le ai ro namar ti chu i kat ko mana do ban le lu na dong si dong hab le nga par bang apun i tengah mut ban hab no ken ni ine o man shafi la ban hab i di nga da wai hang tang di ngam sampai perkhat pat ben long hado kat kini boleh yu kong fi mun lep ta pat tenamar ngasal ran ke namar si long khana ka chunga de tengam sampai perkhat tengah lambut de andala di de wai in la hab da tang ba namar uble imon nga
Ban lệ ya kata pop kan. Uyai bat bet yang te nang la khai i en la dap pram nai khandai nai ngalai pi ba im kti kjat chu i im nang ban khi tang ta ime jonga ile phat le chang doi kat che bang le chang ro tang bai ong namar ba kasnam ju i kam la ban tre kam chu tang ngala khat la de tang namar ka jing le jonga hi Jing le bi ngalati ba namar banga kum le hi jalai ki khon ki et ke jonga ngam sem poi per khat bat ba in long hadu ke ne long ka bai salong kum niru kadiba. namar ki chule jonga hi om dei bala mano mano ro ngam kena hi re yino ro ngam kena yele de hi bangal le ki kam pap kan sang hakamat bure uble Sampai ya. ngam pati phi de ik ai ro ngalong kum kena be namar ngasulat belah si gibril de siapa belah kan ngapur semlang ngam juk dom de senang ngalat belah senang gibril Oh long hakapor ka pi long ba pisa punite ka magade hakapor ka pili bela. ngasulat belah be si gibril dan ada para penai kendai penai tu dah ngalat wanak kan senang wat ngali tom nak dengan lecet nak cepat lama le dah tak kiki Long tak kiki bahayang kiki yang long kata ba ong pi kata kapor ka ba pidi da wire ka di session ki wei ken. Kanang ba ime pa genom tip berken. ngamut bala re Tambah long beli pada start ai la thi ken ban cha kum kata kapop temo. Teka ika ba sa perlong pi ba fin phun patingi ba fin kwa pan phla ay kini ke se ka perthai pan. tengah lek kikam kibam ya hab lek kemam ro ublai hale ublai doi e janga uyes nang ya sempat banganam lek ya ki bal ai argut ki khon serang janga ha kerta ka bedang rit ila let sang sha ka wei perki yang ba inri in somari i kat iwang la kat noi Kita ke argut ki kun serang jong pi kumut kali balai bereu. kilat sha yang ki bro Kan nos nam bi dan kita. idan khat lai bat pra ngaja umat tamang lek kuno habapan kejing keduk yang ngamban se bakin pa bakin lek belai i kiyam mestep ro kiwan ki ong bangan lek belah syuk la tak nali ke wala khot kita ya ngong lek ba te kiyam teng ong lek ba ha jing sisa kle so thai bakin lek Puli dan kena temo. sia bat sing hing suyam habang pet lagi kon ki be ki jonga watang kaja bengin pam ngamla pandam bat ki janji sabti bangi phong ru bun ki ai ki preu tetang nai da ujing la junga he isalong hadu ko ne in ban jing cara jing kuslai namal ngam ju perkhat ya ke ai ke banci ya ikon jonga Lo haji berkat ke jong pi ba kadau barok ba sa janjar ki kun sam yo pa mi odi ka di thang na kadau ba le ba pi ken. Lo ba fin berkat ke jong em ken. Sedih pi kun ba pli dang re kete kempat tip ya ka beneng ka do ya ka pap ka sangar ya ban kit pat ya ka sing janjar ka ba. Te kong hagawan kong ipan pau ji songo yo boleh try kan ratu pala penisham yang i pia kom kene kapor angilaya sngo yang chem pechial ti ki chom pi ko pa pan pau piran khon saungon bat kapagi khon ro hadu saungon bat ka panlong ye pi bat gat ka we den ka we ka de namar ka ching sha kolar thok bat ka we to nginom keno ye ki breu hari ka de pe ta ki chum bakala ki chongi ka dem de kong kata dai namar ban keno ye ki breu la ngim dan hi kaman onom dan mono bala pan ko pingi de pi ong kum no lo kata ka benta to ong pi kedai la ding don la kaman la de hi om don hi reu bala men pin bar i kaman changi te ta kin kong hoi ni kum yo karan hi ki breu hari ka we de ki chum bakala de ki chongi te kong
ngisutu wada pren ke jing bakla wada pren ke jing duna ke jong hi ringi ngai pau ble ma pat ki pop ki jongi ambat kumba pila pan pau teng teng asul ran ban em ke ne perthei namar ba om pan chu ja ko ha ke chem ke jono jono ba saungut ki khon haru saungut ha ki pa te kong phim đi vật so e lo kata ke jing long breu ngidap ke jing duna ngidap ke jing bakla ngidap ke jing bom hok sudah namar ngila dei lupa ki bregi pop na do bala khai ngi ke ne sla jene perthei tingin kemilan tiyak hipat ki kam kita kijing im ki bangin chubiang bet habang ila dei lupa ki bregi pop hari habang i pai pat chau blei le ma kijing doi i pai pat chau blei le ma kijing kala ka pumut u blei ma pat ke ngi pop ki chongi bat kumta kumba pilawan pau halo kijing ja kam tam biti kon ning kong ki chong pi pila sngo ma pi pila mut pan le ya ke ka kam ka pom dei hadai kong ka jing pom poi ke chong pi sha ka thong ka dei ka pau blei ye pi kin kong ukhang ye ke bor chong ke jing tum ukhang ke bor ke jong poman aban ja ke masosi ite khoni jong pi te pila yo i khoni jong pi bro sangut kilami chang ne sla chong ne perthei ho ja prang ke jing duk ke jing ja ne ka tien ke jong blei kong ka kren ka ong abaya kita ki bau blei ye kita ki bau blei tenjo tu blei ye je pi do kata na kata dau usa tenjo je pi ngi so tho ban ka si pi yam ban ka si pi chau mat kham tam ki khon ki parang ret chan rang ki jong pi phalin pala ba pli ki yam ban ka si namar ki jaram ki thaj habrang ki jing pala ki jing si ki jong ki re an ban si chano haba tangu khau ban bam phayeng phim dan tang ban pen im ki khon phim dan kumba phila pan pau ba ki jing jar ka jong ki khon ka de na ka dau jong ki jing le ki jong pi kom te kong wan nom so pheri ta ki paro ngi de tang ki breu cái baro ka baja ke jing chongi uplei tep kham phai ke baro but onom don ko no ko jing ja klem ko jing tep ko jong bana jrong te kong ngi rung na pan phai no kan ti ka bachangai ring ngai pa kan ni jing wan ko jongi kam dei ka bang wan ban ai spa pan ai pho pi re ka dei ka bang wan ban ai jing kerman pi ba onom don manu bala pan jarap yangi lain dau blei trai ka rat jongi ubodon hasanda jonga jong pi nan to ka bang wan long breu kilawan long do long sama dengan sela jone perthei imei pa ilaban ino yangi ki parlok parjor gen men ki para kilaban ino yangi kilaban don kapor ke bagi laban don derkat ka don kapor ke bagi laban lem derkat andre ubal aban don lem derkat hasanda ke jong pi barok arab sau kenta udei ve tang ublei va thau ya gai pi te ngai bagi pan pa kin bo chung doi lem ngadon ke jisang wa be habang perkhat ya la de habang along kumbang along ngam yu thia ba he da ngasna perkhat lano kamet kan sai lano ka sai kan mit no ngamang im tang na chinchar kusla da hama perkhat ya ki por ki belle na ka chim nga jonga te kermen ya ka ban sawan ngan sayo hi ka chim kermen ublei sakar khu bi kong e pi te kong ya ngir ngi plan e ra bagin ai pi te sim tang ni Lechi bono ba ko ublei na kar khu pi mo kong anum so si anum kuslai ra bu yo ublei hak mat jong ki paro ublei ulong ya da ublei nong pentengan ulong nong pandap ki chim chong pi mo kong mo ta ka to ka pisa ka bangi ai pi kam de ka pisa ka chong ka de ka pisa jing ki pan pa ki bi e ki pa pura me pi par kan di kham tam ka ching kar khu chong ublei mo kong mo phe da bang ja lam phi bom chibun da bom khandit na phi bom chibun mo lên đâu ba mo wa chi yam let's go để tiếp xin mo ho jisu kar khu pi mo